Hynñiewtrep Youth Council Umlieh Union ba la synran lang da ki nongïalam ka Nongstoiñ Circle ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah D Rani, Executive Engineer PWD Nongstoiñ Division, ban pynsngew ha u ba un phah buh da ki speed breaker ha ki lai tylli ki bynta jong ka surok bah National Highway 44 East Shillong Tura, kata ha station Umlieh, hajan jong ka Providence Presbyterian School bad ha shiliang jong ka Salem Presbyterian Higher Secondary School, Sohwathiang. Ka jingkyrpad jong ka seng ïa utei u ophisar PWD ban buh speed breaker ka dei namar ka jingbun jong ki khynnah skul kiba kam ïa katei ka surok ba shiliang sha shiliang bad ka jingpynher stet jong ki kali ka buh jingma ïa ki. Kumta ban lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih, ka seng ka la i donkam ban don da ki speed breaker. Ki haba ïadei ha kane ka office jong ka PWD. Na ka liang jong ka Umlieh Unit ka la wanrah ïa kine ki lai tylli, kata ka long ban buh kine ki speed breaker lai tylli ki jaka, kata ka dei ha Umlieh Station, Providence Presbyterian Umlieh bad ha Salem Presbyterian Higher Secondary School, Sohwathiang. Ngi ïohi ba ki kali kiba ïaid nangne ki don kiba ki la don buh ki ha ka jingpynher stet jong ki. Ngi i ma bad ngi i tieng ïa ki khynnah, ïa ki briew kiba ïaid lynti na kane, khamtam ïa ki khynnah skul kiba ju ïaid lynti ïa kane, ngi i tieng. Kumta na liang jong ngi ka seng ba ngi wan buh ïa kane ka jingkyrpad ha khmat u i ba khnang ba kan ym jia kano kano kaei kaba sngewsih hadien. Ngi wan buh ïa kane bad na ka liang hi jong u i da kaba sngewkmen la shim khia ïa kane ba u la kular ha ngi ba un sa leh ïa kane ka kam kham kloi. Khublei shibun.